Ka jingïalehkai semi final ha ka sngi kaba 12 jong ka lympung ïakob ïalehkai cricket jong ka Second District League T20 Cricket Tournament 2023 kaba la long hapoh madan Shortimai Syiem Stadium Smit mynta ka sngi ka 4 tarik Lber 2023. Ha ka jingïalehkai semi final kaba nyngkong, ka Hurdles Cricket Club ka la jop da 36 run pyrshah ïa ka Nongdawah Cricket Club bad ïa ka nam player of the match la ïoh ban khur da u samla Ricky Stone Nongbet. Haba phai pat sha ka jingïalehkai semi final kaba ar, ha kane ka sngi ka kynhun ïalehkai jong ka Laitjem Cricket Club ka la jop da 15 run pyrshah ïa ka Cricket Lovers Sohra bad ïa ka nam player of the match la ïoh ban khur da u Dorrell June Pathaw. Ka jingïakhun final kan long hapdeng ka Hurdles Cricket Club pyrshah ïa ka Laitjem CC ha Shortimai Syiem Stadium Smit ha ka 6 tarik Lber 2023 ha ka por 10 baje mynstep.